Kumno boro sai sien pat ngapediang sumbai pi haga YouTube channel jonga English with Rudy. Mentak singi sai sien pat ngin pek biang ya ki Ktien Kynnoh. Ya kini ki Ktien Kynnoh ila ai jingmod iwe na subscribers jongi ngan bu ya ka comments ka jongi hang ni. Ila ai jingmod yanga bantau sentence da kini ki santli ki Ktien Kynnoh. Dia mapiru la dapi ko aban ai jingmod yanga lani fi ko aban kerpat yanga bantau kino ki YouTube videos halor ki phangi baper senang yai bu iki ha ki comments harum. Bawa klik ban subscribe ika channel jonga. Ti kumbang la Julieteng hakani ka video ru ngan pen kela ya ki senten na ka Ktien Khasi sya ka Ktien Pareng. Kini santli ki Ktien Kynnoh ngalalap baki dei ki bangi jupunon kam borobor ban ngakermen bakin mentoy na ka benta jong pi. Dei ali gini pej yakini ki Ktien Kynnoh. Kini ki dei ki santli ki Ktien Kynnoh ki bangin pej menta kasngi. Ali ngini pej shua ika Ktien Kynnoh Horkit Hordang. Ha ka Ktien Pareng ngilabon ong yaka no matter what. Aling ini pek koi kanuk sah Ktien Khasi. Horkit Hordang ngan randien na kathong jonga. Haka Pareng pin ongkumno. No matter what, I will not give up on my goal. Ktien Kynnoh baar sin Rngop. Haka Ktien English sin Rngop kamut to call someone by another name or a nickname. Aling ini pet ya koi ganuk sah Ktien Khasi. Bat kila khot, bat kila ya keli. La usaiman ya uba sin Rngop Petros. Usyong basa hangta neem. Hakap haring pin ongkumno. And they called out to ask whether Simon, who was also called Peter, was staying there. Haka Bible watla kamdon ka Ktien Rngop ni ngala syubu tang ban pen EP kum kanuksa. Ka Ktien Kynnoh balai ka Khlaw Ka Btap. Ha ka Ktien Pareng kamut forest. Ngin pe koi kanuksa ka Ktien Khasi. Ngadang sna ka documentary halor ka jingpenne ya ka Khlaw Ka Btap ha mau plang. Ha ka Ktien Pareng pin ongkumno. I am making a documentary on forest conservation in Mau Plang. Ktien Kynnoh basau Baiseng Baidang. Haka Ktien Pareng kamut money for business lani capital. Alingin pek koi kanuksa ngidon kam ka Baiseng Baidang shua ban sedang ya ka kam lajong. Haka English nginong kumno. We need capital before we start our own business. Ka Ktien Kynnoh kawasan Aibor Aisor. Haka Pareng kamut to authorize, to strengthen, to empower. Kum kanuksa ngin pej hang ni. Ki khon samla jong ka jalla ki la kerpat ya menteri rangba ban Aibor Aisor yaki bakin tau ya ka youth council. Alingin page sa haga English pat nginong kumno. The youth of the state requested the chief minister to authorize them to establish the youth council. Tipisngo kumno halor kini kinuksa. Sapatay nga haki comments harum. Wat klik ban subscribe ika channel jonga. Pat nangyay page nangyay kersyan iya kanika YouTube channel jonga English with Rudy. Mentak sing tangkat ni English pun nginsay kendo pat.